Adu kat no ngin syaset fatok haune virus. Haba kalat berlaj nu kadon. Ini ban simbet ya ka. Ayah ketika kawit kerkendai. Kena ikun bati kena persya ya kena ke kelab. Tik kerteng saya. Bibi baca ini. Bati. Ya ka wei ka long kami barjela la plaj im daki nong song snong tasor nong Jermi Ribhoi district ka padang ha papo ka CNRD block sning bar hapo ka police station nong po ha ka ba lalap yaka na ka wei ka klau ka ba judon satya ki bala banyaj marwei laj no tang ha ka por min sngi men shai. Ya kate kolong kami baladon antat hapo ki South Host nem AA kerta la subajur bakalaya wir syakate ka klau bat ka ba omla bantip na ka wan bat sya ka thumu ban leng. Henry na ka jinglap ki nong song snong kilai thu bakadon tang marwei hakate ka jaka klau bat marmar la pentip no sya ki nong senshar snong ki bala pentip no marmar show BDO ka CNRD block sning banle ka badon kam. La shimti ka jingwat jingtip daki bor district ki bala tha yu sector magistrate uba S Maulong lembat uba di letan uba de gram sevak bat urang ba snong ba Richard nong plang banle chadu kate ka jaka lembat ki bor pulit na ka benta bentau kilat ki lenti ban penpoi biang yaka syaka jaka bakalawan. Haba ki bor district ki bor ka blok bat ki bor pulit lembat ki jingdon lang ki bor snong kilale syaka te ka jaka klau kila syam ya kate ka briu ka bala suba bakalaya sakama na do kate ka jaka bat ka bapaji na kate ka snong. Hadien bala tokit yaka daka ketien Hindi layo jingtip baka kerteng jongka kadai ka Urdu mondal bat ka balai thuru bakalawan nagi pangka Sorgwati. Ya katai ka long kami lai lamno daki bor pulit shanong po banle shwa ya ka jingshim nong muna la nekates yo kandai ka nong wanra ya katai ka jingpang COVID khat khandai bala shim nong muna ha civil hospital nong po bala shim bakam shim la yo ya katai ka jingpang bat kumta la shim tino daki pulit ka Tanat Women's Police Station nong po ban pendep iki benta badangsa. So hakane kapor ai khoble ya nakaliang jong iba ibawan naka alat pathan kobor ilawan yang ban sakilang ya kane ka jingja ne ka senong gojongi na ba we ke briu kalawan sakama kalawan kat uya rapo ka senong gojongi te hakane kapor nakaliang jong ki ibor jong ka an ki police department naka hakajing tha nakaliang jong magistrate ilawan ban poi hakane ka senong gojongi bar kilawan ban simti ya kane ka briu naka benta bakin hakaju oporu kila pentip sai doktor kenang nang kabanta binyo ya kaban tes yala kene ka briu along positif dan negatif nomor kene ka perthai khlam ka kene por ngi septing na kaliang wat ki bor jong ka anyru ki septing ki kaban thep ka kali jong ki nomor ba yiting yo baka long positif te na kaliang ki polis ki permen kila pentip ki doktor ini safa ya ka ambalan na kabanta ben ra ya kene ka briu sa civil hospital kenang ban kinyo ya kaban tes ya kene ka briu la ka long positif dan negatif te kene ka por na kaliang kum ka snong bro koi ka jing rangkat lang bos ketri snong bau ni weu nong rep pengidon lang hakane ke jaga ingai khoble ya ka igelak thai khobor iba lawan khnang hakane ke snong jengi ya ka police department ai khoble ya karam sabak lawan kat hakane ke sngi ya na kalang jong snong ki kermen scam long ba kene ka briu kan poi saka jaka ka ba kade hak ko ka ban lek ba ka snong ka ba kasa khoble sibon Te filap bani thu ingi meno kani ka bro filap meno balap neng kong eka. ya kene ka briu lalap nongkong da weu nong rep ba ya ni usiam gun lak sengkeli wah ka por ka ba uyai ka we galenti ka ban lek sa kalang kha ka jungu menne men step haka arfoi tarik haka por ndai beje Te ba phi balap neng kong eka ha kano kom filap bat kale ayu kata por filap eka. Nalap nukong por bangayat inti ngai bakasyong marwei por inti bat na ngakasem lakren ngasiat baik pat nasipun pat ya ki rangba asnong barong berpentip kodon kawai gabreu dei gi khar basyong sni por inti bangal trei tek ong bangat bangamnut banlek marwei te banlek keren yu tengah suong pentip pat isti ki bakam he rangba asnong te sapun pat itu ya sekretari Te ka por filap eka filap ha klau ne filap ha hal ti snong we na. ngelap perbalap nukong kodon senti klau senti pangilek trei. Dr. Oxygen generator does not need battery or electricity
and has a long shelf life. Dr. Oxygen, a small and a light gadget, is not only for the hospitals but for every other public places and health centers, school, gym, clubs, and I would say every home. It is very affordable and a must-have.